Sajisin pat akan ega step ni ai kublai ya pi baro ki para bangit ki perlok ki para jor ki baju sultanat banya simentalam ban ngi jing sakri lembaga ni good news TV jong ka kasi jantia presiden sunat sabni tingai kublai pi baro haka katang ka tiang tam ka badon bor ka jong trai unom prim jong Jesus Christ sahakan ka step ngidon ban perkhat minja play jumut banya puson ka tin ka jong play bakak tin ka jong play ka bo play labu haga donut ka jong ha kalong naga gospel Matthias kalong naga basan ka dekat ka bakhat lai ka gospel Matthias ka naga basan ka dekat ka bakhat lai tin ki ba angkum ni pi long kamlu ka perthai dela da kata kamlu kala kala blat da ei on pen bahapat yaka nadu kata om dan kam shu yaka henry tang ban bread no sabar bat ban yu yaka po kikijat kibriu ibn tai bang kwa banya perkhat nya puson dengan ka po kalong pi long kamlu ka perthai yakni kintin la grandau Jesus Christ halagi senran ka ju bat kipat ba babun kibana Galilea na Decapolis Jerusalem Judea bana siliang kawa Jordan mendau Jisu u aji kai kipat ba halor ulum ubadan hajan kata kawa Jordan kijing kali ki mga kwa ban bu jikalin ningkong hakani kapor kalau balayu Jisu upanya serim hangni dakamlu bat baro ngitip ba ya kijing don kam jogani kamlu namar kamlu kalang ka don kam bah ya baro kibriu hasatlak ka pertai ban pen bang nani pen ban pen smotenak ikijing bam jingdi jongi nadu ki khna ki badang rit kitip ya kijing don kam jong kamlu bat ki smothu ya kijing bang mulu lane ka jing belat jong kamlu ha kene nu gejat jing bam ki balabu ki balasiat ru mangalaban ong klamlu kene nu gejing syat la dia syat la ka la syat bang sakan uga nuru kimdon jingmut bat kimdon jingmentoy kiju kisem bakamlu kade ka bakentang habaki aji kenya kijup kalan da kamlu khanang ba kane ka jingkenya jo ki kan sniu ki krik kisem bakamlu kade ka bakhuj ba bakentang bat mangiru kum ki khasi kararu la siem bakamlu kalau ga bakentang ombet dan berat ya kamlu nani saru dosun sar kalau ka pasang kum ki khasi ingat ya kebukum kata balai Jisu upanangkam upanya serim hangni da kablu nama kablu kalong kum kadak lane kabau tra Jisu ko pen serim dur ba mangiru kum ki kristan khamtam engi kristan ngilong kablu jangan ka pathai kom tau Jisu punya seriam yang iki nongbu jeng upanya seriam yang kristan bagilong kita kuat kita kentang kum kamlu ban ken kentang habaro kilang laka ktien ka bangi deban krem laka kam ka bangi deban le laka bam ka di nana ka kup ka samber kui de ki jinon kam kom ki kristan ngilong kamlu ka perthai ki bala nyau kentang bat ki ba khut ki ba blei u khot ingi saka jinglong khut ke ka ba ka kamram kamlu ka kamram jo kamlu kalau man pen bang ki jing syat kaya pen pelan ki jing sniu kum kan uksa kamlu ka bagi kalan ya kijing bam jing di jongi kaya ban lan na basma ban lan na basniu
bat ngi jule kum taru aki yin kesem ko jengi khana ma ki jingbam kinlan jak basma bas niu ngi juklan da kamlu berka kamram jongi hangni kum ki kristan kalong kamlu kalong balong ka jingker khu na kamta kita ki jingbam jingdi balong ka jingdam ka bangila ban penan kam na ki jingbam jingdi jongi ka kamram ni kristan ru kalong kumta bangila ka jingker khu na kamta ki weipat ki ba pet ki ba khmi ki ba pisha rangi balaga de ban nga ongi ki ban ta kalong la ke saudong saukun yangi ki brio hangni asla porthai don ki brio ki ba jing e don ki brio ki ba jisusi don ki brio ki ba du jikermen don ki brio ki ba sngo la ba don ki brio ru ki ba pat tip ya ka keteng ka jong try no prim new Jesus ya ki ba kum ki brio ka khot ya nga ba ngi ba ni ki blu ban ai jingbang ban ai jingker khu ban ai jingker men da ka jing em ka jongi ka blang ka jing kermen lamba Jesus Christ bo try Galatia ka lang ban rio ka ka ba ar ka ong tu ya kit ya ka jingkit pelok de kumta penya pendep ya ka hukum Christ to ya kit ya ka jingkit pelok de kumta pen pendep ya ka hukum Christ kom ki kasta kampat biang yangi bangin slohun tang haladi tang balabit la biang yalade kampat biang yangi halangi dan kam balong kamlu ka ba ai jingbang ka ba ai jingmat ya kitu ki batngan ki basliang ban pen kum jan ya kitu ki belum khuj ban ai jingkermen ya kitu ki ba du jingkermen kita ki brio ki ba don hagi ba kumta ki jingya kandu coba jingem ngilong kamlu jangan kap thai kamram ka jongi kalong ini balong ki jingker ki ba ai ka jingkermen ki balong ka jingker khu na kam ta ki wei pat ki ba don kam ya ka jing pen ma ka jong try no pen Jesus Christ berka belai ka ba khat du ko kumnu nginla balong kamlu shkan ka pathai nginla kamlu shki wei pat lamba ka jing em jongi ko mana ka si ngalaban ong hangni ba ka gospel ka baklan e ka ba don bor ka bang ka jingkermen dai ka jing em jonga ba jongpi ka ba ban pen em ya ki wai wara preng jong ka jing du jingkermen preng jong ka kullat jong ka jing em jongki ngiran kama mangi para bangai biye jong otrai ban ma dal de shua ya ka jing pen thmai bor lebo Jesus Christ om bangilang ki mulu ki bablat ki bla kalablat handa ki mulu ki ba ai ka jingbang ba ka jingmat ya kita ki weipat ki bam shimla ki bam dan shu ka jingmat ka jingbang para bangai biye jong otrai manga ba mangi ni kong e ni de balang ka mulu ka babang bat ka patiang kamu ka jingkermen ya ka pathai ya ka saudong sokun ka bangi im hangni para bangi biye ba ki perlok ki perjor habau jisu yo jaka ka jing im jongi umen se makhut udon hapo jonga ba jongi la palang ki brio ki bathmai om tang yalade hendai ki wei padru ki bapet yang ba dangi ngidon kaman mat ka boru musim jong play ngidon kaman mat ka jing pathmai bor
ningkong ama mangha ba mangi dan kaman mat ka jing patmai bol ka jing pen kop bol ka jong mensi makhut khana bangi long ka jing khu nam taki wei pat om tang malang ka jing khu tang ya halade handai ai bangi ka jing khu nam taki wei pat ngin kene ka jing khu shik wei pat malang kam lu jong ka jing khu kam lu jong ka jing men shakane ka pathai para bangi di he jong utrai pa ki pram sim ki bakodor kane ka tin ka jong play kane ka step ka khot yang ia kane ka por ban kup ka dur ka baru play bangin yo long ka kam lu ka ba mentoy om kam lu ka ba blat no nane kam lu ka ba bread no sabra ne sa yu da ki kijak ai ba ka jinglong jing im jing kristan kalau kam lu ka ba ki waken ken kor yo Jesus Christ utrai ai ba ka jing im jing kristan kalong ka buram yo khpa ubah beneng om ka buram yang i hande ka buram yo khpa ubah beneng ang ka tin ka jong play ka buram yo khpa jong i ubah beneng khana ba ki way kin yo tip bo Jesus Christ ulo utrai lemba ka jing im ka jongi ka mana ka sim ka por ka tien ka thlik ka mikren kalau ka buram yo play ka kam ka jam ka ngite kalau ka buram yo play ka yat ka yang ka jongi kalau ka buram yo play ka riam ka bet ka jongi kalau ka buram yo play ka dur ka dar ka jongi ka pau sabar kalau ka buram yo play ber ka jing im jongi na dong sadong kalau ka buram yo play pa ka jing khot ka ni ka step kalau ka jing pen kan mau kalau yang ngi kum ki khon ki chom play bagi long kam lu ka parthai kam lu ka ban ai ka jing bang ka ban ai ka jing mat yakta ki bom don shu lani ki ba blat no ka jing ma na ka jing bang ka jong ki ngin long ka jing khu ya ki ba kum kita ki ba em ha ka ni ka sau dong ka sau kun ka jong ni do blain kur khu ya ki benta ka tien ka jong play ki yo ben perkhat ha ka ni ka step tengah pendam cuba itu tuai tengah tuai ablay kupa jadi bahap neng saji sen pat ko try hakan ka step bepen kan mau yang ikin ko try banging gilong kamlu sakan ka parthai kin ko try ka parthai ka badon apre ki jingele ka parthai ka badon apre ki jingten ju ki jingpen shai ki bahar kom ki bakya saudong sokun kin ko try jisu ablay ngis ngotu nilong ki mlu baki jaman sim kin ko try bi ki ba melak hot ni shaka jing pen e ka jom kin ko try kan rat ba bhan ma kata ko try kan ka step me khot ngi bangilong ki mlu shani ka pathai ki bang ki mlu ki ba ai ka jing kermen shakita ki bla du kermen nilong ki mlu kin ko try jisu ki ba ai ka jing bang ka jing bang ka jing thiang shakita ki bala blat no ka jing bang ka jing thiang ka jong ki kin ko try ko pa bi to yarap yang kin ko try kom ki kristan mangilong ki jing khu na kam taki wei pat om kita ki kristan ki basha nyok kedok ti hana ki kristan ki bolong ka burom nam ka kateng ka jom kin ko try jisu ai bagi kam ki jam ki bangile ai bagi tien thle ki bangi keren ai ba ka yat ka yang ka bangi yat dan ka riam ka bet ki bangi ki riam ka kop ka sam ka bangi ni kop bat ki ai ki bangi le kin ko try ai ki long ki be deidur tat kum kamon ka ba khu ke jome nimla ban le da ka bor ki jong hi kin ko try ni don kami me jisu ba men yo ko try banyalamnya ka jing im ka jongi bangi don kami munsi makhut uban sandur ya ka jing im jongi khnang bangla balong kin ko try kita kata kamlu kaban ai ka jing kermen syakita kibla du kermen balong ru ka jing pen im lamba jongi daw Jesus Christ ubo try terus ngau kini kijing dua jing ni kapor map sibun kilak len mesem ke jom jingi
na baktang turai na prim jisu tuai amen to brain ko khu yang ni Jesus lock tu ni hakan ni ka por u brain ta ka poram chu amen